U nongïalam jong ka Hynñiewtrep Youth Council bad u Chairman ka Confederation of Meghalaya Social Organization, COMSO, Bah Roykupar Synrem, ha ka 26 tarik Lber 2026 u la shah khot hajir ha ki pulit jong ka Sordar Police Station halor ka FIR ba la ai ha Lumdiengjri Police Station ha ka 14 tarik Lber, kaba ïadei bad ka jingïalang kaba la pynlong da ka COMSO ha Motphran ha ka 11 tarik Lber, ban kyrshan ïa ka jingïaleh ki paid Garo ban dawa ban ym shah ïa ki bym dei riewlum ban ïakhun election MDC ha GHADC. Haba ïakren bad u Bah Roykupar Synrem hadien ba u la wan na police station, u la ïathuh ba la don ka jingkynnoh ba ka don ka jingsaphriang ha ki rynsan social media halor ki artylli ki kyntien kiba u la kren ha kata ka jingïalang paidbah ha Motphran. Kane ka kynhun kaba ujor ka la kdew ha kata ka jingkren jong u kaba la wanrah ïa ka jingsngew ïapher niam ha ka jylla bad ha ka ri India hi baroh kawei. Kawei pat ka phang ka dei halor ka jingong jong u, lada ki para riewlum Garo ki donkam, ki kloi ban ïadon ha syndah jong ki, wat ban rah da ki tiar ki tar. Dor shaphrang! Dor shaphrang! Dor shaphrang! Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! Go back, go! Dor shaphrang! Sipai kali! Em slem! HYC! Em slem! HYC! Em slem! HYC! Ka jingshah khot hajir mynta ka sngi ka dei halor ka FIR ïa kaba na ka liang jong ka Lumdiengjri Police Station ka la ïoh pdiang ha ka 14 tarik jong mynta u bnai. Ha kaba ïadei bad kato ka jingïalang kaba ka COMSO ka la khot ha ka 11 tarik une u bnai, mynta u bnai hapoh Motphran. Katkum ka jingkynnoh bad ka jingthoh ha ka FIR ka long ba ka don ka jingpynsaphriang hapoh social media ïa kito ki kyntien kiba na ka liang ka jong nga nga la kren ha kato ka sngi, kawei ka dei kaba ong ïa kato ka kyntien kaba lehse na ka liang ka jong ki ki shim kumba nga pynïapher niam hangne hapoh ka jylla bad ha ri India hi baroh kawei. Bad kaba ar, ka jingkynnoh ka long ba nga ong ruh ïa kito ki kyntien ba lada ki para riewlum ki jong ngi ki Garo ki donkam ïa ngi kum ki Hynñiewtrep ba ngin ïadon lang ryngkat bad ki, ngi ruh ngin ïadon ha syndah jong ki. Nga kren ïa kita ki kyntien ha kaba ngi ong ba ngin rah ïa ki tiar ki tar ba kumta ter ter. Te ka jingkynnoh ha ka FIR ïa kaba la leh suo motu hi da u pulit, dei ba la file da uno uno u briew, dei hi da ka police department kaba la shim suo motu ïa kane ka kam. Ban ong ba kito ki kyntien ki jong nga lehse kin wanrah ïa ka jingïapher niam bad kin wanrah ïa ka, kin pynthut ïa ka shongsuk shongsaiñ ha kane ka jylla bad kumjuh ruh ha ri India hi baroh kawei, namar ba ïa kato ka jingkren ka jong nga kaba kren ha kato ka sngi la circulate lane la pynsaphriang ha kylleng jong ka ri India wat shabar kumjuh kaba lah ban ktah ïa ka shongsuk shongsaiñ. Te mynta ka sngi la shah khot hangne hapoh police station ban ai statement na ka liang jong u IO ba dei peit ïa kane ka kam, u la wan ban shim ïa ka statement bad na ka liang ka jong nga nga la dep ban ai ïa ka la ka jong ka jingpynshai ba kumno bad kaei ka jingkren ka jong nga, bad nga la ong ruh ba ka jingkren dei ban shim beit ïa ka baroh kawei ka jingkren, dei ban shim tang ïa itu mano ba pynsaphriang ïa ka jingkren hapoh social media, ïa kata ngam tip. Bad haba ïadei pat bad ka jingong ba ngi ngin ïa rah tiar lane ngin ïa don ha syndah jong ki Garo lada ki donkam ïa ngi ha Chibinang lane ha Tura lane hangno hangno ruh, ïa kata nga ong hooid, nga ong ïa kata namar ba kum ki trai ri trai muluk ngi long ma ngi ki trai, ba lada ki Garo ki donkam ïa ngi, ngi ki donkam ïa Garo, ngin ïa don lang ha syndah ka jong ki. Hynrei ban ong ba nga pynshoit lane nga ot lane nga organize kano kano ka program kaban ïa rah tiar rah tar lane ban rah ki tiar pynmynsaw, kam don kaba kum kata. Te kita ki dei ki jingpynshai ïa kaba la ai na ka liang ka jong nga ha khmat jong u IO mynta. Ki section. Section ka dei tang kawei, 196 lane 196 hapoh bracket 1. Kaba ïadei bad ka jingpynshit lane ka jingwanrah ïa ka jingbym shongsuk shongsaiñ hapdeng artylli ki kynhun, la ka long ka niam, la ka long ïa ka jaitbynriew ba kumta ter ter. Kaei ba phin ong pat de namar halor ki bun mo kiba kynthoh ruh ïa ka jaitbynriew jong ngi haba ïadei, nga tharai na ka liang jong ki ruh ka la file FIR. Hynrei ngam i don kaei kaei ka sienjam ba kita ki trai pulit kin shim, hynrei balei mynta ïa phi kin hap ban shim ïa ka sienjam? Ka dei ka jingshisha mo, na ka kiba bun hi ki briew kiba pynshit lane kiba kren beiñ ïa ka jaitbynriew, kiba pynshit hapdeng ka jaitbynriew ka jong ngi bad kiwei ki jaitbynriew ba kumta ter ter, ngi la ïohi ki FIR. Ngim don ei ei ban ong halor kata, hynrei ngi shu kwah ban kyntu ïa ka police department ba haba phi shim kam, kumba ngi ong mo, ka aiñ ka long equal ïa baroh. Ym dei ban shu shim ban shu ïa jied shah. Lada hun, lada dei ïa ngi ka mut phin shim noh kloi kloi, phin leh kaei kaba donkam ban leh. Dei ïa kiwei pat phim shim kam. Ka jingkyntu na ka liang ka jong ngi ka long ba ai ba kum ka riti synshar jong ka ri India, Article 14 ka ong ba ngi long equality before law. Te ki kam ruh ka dei ban shim kumtai kein. Lada ngi file pyrshah ïano ïano ruh, ka police department ka dei ban shim kam ban pynshitom ïa ki katkum ki lynti jong ka aiñ. Ïa ka FIR la ai hi da u SI, u police inspector, uba dei u M Khardewsaw, uba dei u SI jong ka Lumdiengjri Police Station.